Hadian bagi bor peniyat district karib hoi ringkat bar ki Dorbar Shnong baper kila shim da kawai kalat ban pinsuk ikalik kawan jiki Paidbah jokani kathan da ka baai ke jingtho lani ka identity card bakin Pyndonkam Bakla ki yeng ban pinshisha ru ha ka COVID-19 screening checkpoint kabadan halom nongrim na kaliang kilai dili kisang bhalang gila penmi ek jingkar pat chiki Paidbah bakim Nym Pyndonkam Bakla pat ikini ki ID kini gilai Seng ki Kyntu ke FKJGP ke RBYF bar ke KSU na Birni Hat Circle kila shimbi kini ka rai ban kerpar ki Paidbah bakim Nym Pyndonkam Bakla na mar ke jings ear ha ka bay day bar ke jings priang ka khlam COVID-19 na mar ke nega than ke de ka brashakta bha ha ka ne ke jingpang khamta ma ke shnong khapur jong ke jila Meghalaya de gini bri bodan khane ka thaj Birni Hat jongi kila banta na kle Dorbar Shnong banyo kini kerja ID mana proof ki bakide ki bri lokal bade bodan basa kini thaj Birni Hat bar koi tengi na kale ka Seng kini gilai Seng ikwa on pentip pau Paidbah bangi ikwa on pensyaya pi halor ban youth boye ban Pyndonkam kini ki ID kham ta me ikwa ban thau ban ban pikmat silian ya ki Dorbar Shnong lan nei kini no ngelam ibade hakai ulang salang ka jongi ikwa on pau syai ba kumonta bodoni khapurdar ki Pyndonkam kini ki ID ngi num kham syai kata bat ngiong ba kini no bakwa ban bakin badon kini ki ID ngi mla ban ba hin khan lan ngin persya ki lada ki dei hop shisha ki batrai wakta bat ki bon school akini thaj Birni Hat jongi ya kata ngin don ki persya na kalian ka jongi Seng ikwa ban ba kum ki Dorbar Shnong kino yelam Shnong bai kini ki ID kin approve mo ki thik ta kum gajing peniat na kalian ka administration halor kata ro banong kum kini ki ID ngin puak banong ban sya pen misuse lan Pyndonkam Bakla don ki beri ki bawa nek thai bodar ki beri nek thai asam ki misuse kini ki ID ki bile ki kerja business lan nek kini no ikam ki baki ki bawa androng kini ki thai Birni Hat area ka jongi bade ki thai Meghalaya tingi kwa kini ki bodar area ni kwa ngilong ki parking kendian ni kwa pensyai Paidbah ba nang ne syakman ya kini no kini yalam Shnong bakin khialam yene pentip Paidbah ba ya kene ka ID on approve betik tang mata tu Pyndonkam hak bat ke Malaysia ki trajaka kanguluk kinong yalam kini ki lai Seng kila penpaw wakum ki Seng bhalang ki dan ke jing sokhia ka bajur halor kene ke jing nang jor ke jing shakta ha kene ke jing pangkhlam kumta khnang banum dan kanu ke jing Pyndonkam Bakla ke identity card bala ai de Dorbar Shnong baper kila karpa jor ki nang yalam Shnong berkum juru iki bor pulet bagin pengor bah halor kene khamtam ha bakhmi apo COVID-19 screening checkpoint dan nakaliang ko jongi kum ki Seng kalong ro kum ko jing Kyntu ya ke Paidbah khantam ni ke area ka bengi dan bengi kene ke area balik sekal adan ki kum ke cakal screening nek beladan mun kita ki nongpang dan nakaliang jongi ki Seng ro ni kerpat ya ka COVID-19 management bakan page ya ban khmi ba kum ju ba kum ni nakaliang jong ki Seng ni kerpat ya ki Dorbar Shnong baro bakin pen pedlam nak menta ka jingha ke jingniat yang Shnong ka thau ke jongi baro kowe na mentaro khantam ro bangin kentho ki Dorbar Shnong ndrei yano ro ndrei ke de hitangkum ka jing pentip ba ki de ban long ke bahusiar ban pej namar ba kan yo se kalong ke jingta ki breu ki jongi yo se kalong kum ka jing mensau ya bi de bat ke area ka caka ki jongi ke badan ane ka kadenta jong kan ke Birni Hat ke jongi ki kerpat ya ki bor kulit ru bakin sampai ngor bagi si jengok tambah ada ni kena ke ID bagi lapan i kena ke ID andai bakin dak kali toket thek pathek ki wei ki bayang lembaga nek screening point kabran nang pok Shnong dingi hang Birni Hat bak nang bakan dan kanu ka jing Pyndonkam Bakla ne ka jing mesius dak manu ki bas sang basa agin khap bodar ne wat mangi nang yang Shnong jang Birni Hat